Kawai ni ki hospital ka bala rim tam po ka jilla. Kadan buon ki jing tho ki balong kum ka jing sa jing ken mau. But hagi spots nem bakala yeng. Kala shakri bor ba yo ben rio ban ay ka jing sumar. Hakapang ka shitam. Makani ka hospital ka de Dr. H. Gordon Robert Hospital. Kabadan hajaw padeng. But hakani ka hospital la karu yo John Shepherd Barron. Unong shem ya ka ATM machine. Hakani ka kinti. Kani ka hospital kaladan kam ya ka jing erap. Nakibabuan kiliang. Hagabantay no ay ka building ka batmay ka jongka. Ban ay sure ka jing shakri ka pakambha. Habakren chikilat patay ko bor u Reverend K. Lalu Secretary ka Organizing Committee u laong. Banadu usnem arda arpuar ka niya ka hospital kaladan. Ya ka jing tmu bantay ya ka annex building. Ban pinne pinsa iki mati ki missionary. Ban ay sure ka jing shakri ka pakambha shiki nong sha sumar. Ngingiwan hang ni naka Dr. H.G. Roberts Hospital, Shalom. Ngidan hang ni mangai Reverend K. Lalu, ibalong Secretary jang ka Organizing Committee. Nang ta ngidan hang ni itemen besan KK Mawai ibadai AO Jongi, jang ka hospital. Bat kumcur Dr. Banhiam ibadai Dr. Jongi, nagani hospital. Tingiwan hang ni hatwan jang pi ki parabangai, ki pajba bat kirio shimet ki baju kersan, ki baju dan dekat lang bat kani hospital. Bani tu kendiat kesai hapreng jauhi bat ban boru ke jingkarpat. Ba kani ke Dr. H.G. Roberts Hospital kala doni ke jingtemu nado usnam arhajar arkuar ban tei ya ke annex building ke ban penek pensa ya ki mati jong ki missionary ba ngitip ba kani ke hospital ke dei ke jingai jong ki missionary be ki jongi di kumtangi ko aban penek pensa aban penek pensanro ya kani ke mati ke baki missionary gila ai kumta ngiladoni kani ke jingtei ya ke annex building hakane annex building ngidon ya ki OPDs ngin sedon ya ki dialysis ngindon ya ki pharmacies ki radiology ki private rooms ngindon ru ya ki wei pat ki jinkam ki babon ki jinit ki zinat ki bangim la aban batailut hangi Kahabi ni bat ke DPR jong kani ka Dr. H.G. Roberts Hospital Annex Building. Nila don ya ka DPR ka ba 1.5 crore na kabanta ka periods ka basan snem. Katkum ka G+5. Ti Henry menta na kabanta ka jingya jong ka kam nila don ya ka permission ka bangiyo na muda. Haka DPR ka ba maximum life crore mentah life crore badi kani kat kumka DPR G+2 di mentah ngila sedang ikani kakam lengba ke jingyo yaki donation badi ke jingkershan na ka Presbyterian Church of Wales nang tangiyo ro na ka fund jong i Chief Minister Special Development Fund lengba Chief Minister badan burom jongi Sri Konrad Sangma nang ta ngila yoru ya ka jingres fund lengba ka organizing committee ha ka jing yalam jong kane ka committee ka bangia dan kumni bat ki we de ki khot bat ngila yoru ki donation lengba ki appeals bat ki collection sheet bat ki donors card ka bangila pen poi sya ki parabangin bat ki pajba bat ki la yarap yang ikat ka ba ki yala lengba kane kalat Nolor ka tao laong. Ban pinmi pisa nakabanta ka ni jingtmu nakaliang ka teka hospital kan penlong ka charity football match ka arpun rio trik kalaling kod arja arpun rio ha JN Stadium ha kapor RBJAA ni wan akhmat jong pi ki pajba ki beit bat ki parabanget ki jongi ban karpat ya pi ban ya ptengi ka jingi seneng syakane ka hospital ya ka bangin pelong ya ka charity football match ha ka arpun rio trik ha ka por RBJ no phai singi dongin pelong hangtai ha pulo SSA first ground te hangtai ha pulo de nang tapat ngin pelong ye kani ka football charity football match hapeng ki pastors jong ka KGP assembly jongi bat hapeng jong ka Shillong Sports Association ha ka jinge pembait da ka jinge lam jong iba bantai dor lingdo ibadai MLA ibadai ru i advisor ya ka sarkar Meghalaya bat dai lengba ka jing penbait bat ka jing yalam jongi ngira ban penbait ya kani ka match hagatai ka sngi yakini ki match ngi la pelong hagi por ki bala debru ngira pelong ha maulai
ngila pelong ha clear terci ha cleariat nomor banong ngila pelong ha kensi ngila de pelong ru ha smith but menta kani ka match ka bangin sepelong ka dei ka sin ka basan te kumtangi kerpat iki paiba bangin sa airu ya ka live stream jong kani ka jing penlekai ting kerpat ru iki paiba papin sobha ban ya peteng iki sniang ki jong pi sya kani ka hospital lan ba ki lenti lan ba ki bor balang lan ba ki units ka bangin ngila thung baru pila banuan ru direct kani ka hospital but ru pila ban ai lan ba ki bank account jong ko hospital ka bangi ngin sa flash ban ko ngi chai yai pentip tikini ki ki jingkar pat ki jongi na ka banta ki jong phi bagani ka hospital ka ka hospital jong phi ki pai ba ka hospital jong phi ki para bangai bapin sko bahapan peteng bandang yai seniang bandang yarap kenang bakar long ka jing yarap ban pendet ya kani ka jingte ka jongi ya kani ka Dr. H.G. Roberts Hospital Annex Building ka badai ka mati jong ki missionary bat ni kwa ban he pansan ya kani ka hospital Habatin pej bahagi kishap plus F Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye kishap plus F haka jingsom yeki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yeki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya